Phla pynhok ïa lade. Ki maram khusbi ki long hi kumta. Ki pynhok ïa lade. Maram pynlok. Maram lok, maram pynlok, maram pynlok, maram pynlok, maram pynlok. Nangta? Nangta? Kumno shuh? Dang kwah ban kren. Balei phi mut ba nga tieng ne? Da lei lei dang tieng. Ha, du chikan. Ei, kaei, kaei pho? Ka put balang. Ka put dei ba nga dang upe. Mynta leh bad nga la call ha shnong. Oh. Ka lem ba bun dei ki rot suda, ka mylliem ayu, mylliem ba bun dei ki rot suda, ka mylliem rot, ka mylliem ayu. Ka mylliem ba bun dei ki rot ni. Ka leh ka dei ka khusbi kaba dei kpu ha samari. Hoi, hoi. Ka sa shane, phi ong to, ong kaba ai. Hoi. Maram bieit mo, maram poi ei. Listen, listen, okay. Buh to ka phone, nam ita ka trai ka tru, maram poi ei. Maram ksew. Maram ayu? Ayu. Kawei lei em kaba sngew khusbi. Nga da ong, kata kawei lei em kaba sngew khusbi ha lei ba ngan ïoh nga ita ka briew em duna rot nga tynruh lei na poh. Kan batai sar ke ita ka briew. Phla poi. Maram bieit, dar mylliem ayu, mylliem ba bun dei ki rot. Ong lut, ki kyntien baroh nga ong lut, ngam ju thok, namar nga ong, nga ong. Ngam ju thok, ngam ju tieng, namar shisien ïa kaei ba nga ong ma nga, nga ong beit ba hoi, nga ong. Nga ong lut, ki kyntien baroh nga ong lut, ngam ju thok. Kynmaw kong, kane kawei ka kyntien kaba ngan ong ïa phi. Kynmaw wat ju ïa buh shun iwei ïa iwei. Phi dei ban ïa pynsngewthuh para ma phi kein ki kynthei. Te kumno phin shu ïa buh shun, kumno phin ïa kynnoh kumta. Markylliang mo phin ïa kynnoh ba dei ka maram kaba bun lok, ba dei ka mylliem kaba bun rot. To da pyrkhat bha ïa ka shyntur jong phi hashwa ba phin kren bad hashwa ba phin pyllait hapoh Instagram lane hapoh social media. Namar kane ka jingkren jong phi ka la viral shaba palat palat shisha haduh katta bad ka long hi ruh kaba khlem raiñ, kaba khlem akor haduh katta katta ïa kane ka jingkren ka jong phi mo. Te nga kwah nga ban ong ïa phi tang kawei, sngewbha ba phin ïa pynsngewthuh jingmut lang iwei ïa iwei, wat nym ïa bishni iwei ïa iwei, lada bakla iwei phi dei ban pynsngewthuh markylliang, phim bit re ban ïa buh bishni mo, phim bit re ban ïa buh shun iwei ïa iwei. Te kane ka video jong phi ka la pynkhlem raiñ shaba palat ïa ki paidbah ki nongpeit kiba bun kiba lang hapoh hane Instagram lane hapoh social media mo. Te hato phim don hynmen, phim don para, phim don mei, phim don pa se kong phi ïa kren katkum kane ka jingkren phi pyllait hapoh social media, hapoh Instagram, Facebook. Lada ki lap ki hynmen ki para ki kmie ki kpa jong phi kin ong kumno kein ïa phi mo. Kin ong a khun jong nga kaba dei psngi katkum kane ka ktien phi la ïa kren. Phi te la ïa long palat shisha. Shu don bok hi ba tang kane kawei hi ba phim buh re ka dur lajong kaba thikna hapoh ha kane ka video mo, phi buh tang ïa ka frame bad phi kren tang ïa ka sur, ka sngew tang ïa ka sur, shu don bok hi kata. Da kynmaw shaba ba phin kren, da pyrkhat aste ne ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, wat shu kren tang ba lait na shyntur. Ïoh phi sah khlem raiñ ei kha ma kha khlem poi pyrkhat mo. Nga sngap tang ka sur nga la sngew jaboh ei kha ka la jingkhlem raiñ kaba la palat kaba palat. Kumno phi ïa nud ban ïa upload hapoh Instagram, phoit ka khlem raiñ ka khlem akor, kynthei khusbi. Kane ym dei ba phi ïa kynnoh tang ïa ka mylliem, ym dei phi ïa kynnoh tang ïa ka maram, kane phi la ïa khusbi hi te baroh arngut. Te balei pat phin ïa kynnoh iwei iwei, ha ka jingshisha phi dei ban ïa map markylliang iwei bakla iwei. Ha phi se kynnoh kylla, i byrngem kylla, peit ka khlem raiñ khlem akor, khynnah ïa kait. Kita ka nud ban wan challenge hapoh Instagram, ka nud hapoh social media. Peit kam leh raiñ, kam don kmie kam don para, i mat kan ka briew. Peit khie pha ïa leit sha sha na leh.